Ka seng jong ki nongshet ha ki skul lane kata ka Union of Cook and Helper PM Poshan na ka jylla Meghalaya ka la ïakynduh ïa ki heh jong ka sorkar pdeng ha kaba ka la dawa ba ki longkmie kiba ju shet jingshet ki dei ban ïoh ïa ka shuti kha khyllung lane kata ka maternity leave. Bah K L Pariat u la ïathuh ha ka jingïalam ki nongthoh khubor mynhynnin ka sngi ba naduh ba la pyntreikam ïa ka mid day meal mynta la 20 snem, ki longkmie kiba trei ha ka kam shet jingshet ha ki skul kim ju ïoh satia ïa ka shuti ha ka por ba kha khyllung. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa ki bor pynïaid jong ka mid day meal scheme hapoh jylla Meghalaya ba ki dei ban phah noh ïa ka honorarium jong baroh kito kiba shet jingshet sha ki bank account ki jong ki. Ba ngi lap ba kiba bun tam ki nongshet ja ne ki kam man pa ki dei ki longkmie ne ki kynthei. Te ha ka por ba kine ki ïoh khun ïoh khyllung, kane ka maternity leave jingshah ka dei ban apply ha ki cook ne ha baroh ki shnong katkum ka aiñ. Ne kane ruh kumba long haduh mynta ha kine ki 20 snem ba la pyntreikam ïa ka mid day meal na ka PM Poshan, ïa kine kam pat treikam. Te na ka daw kane ngi la ïakren u secretary ruh bad ka dkhot jong ka National Commission for Women, Kong Delina Khongdup, ban shim khia halor kane. Namar khamtam ha jylla Meghalaya ruh ka kam pat treikam. Te kaei ba ka commission ka dei ban leh bad u secretary jong ka ministry kin kren. Te kata ngi nang ap ba naduh ka 1 April ka financial year jong ka sorkar India ka dei ban treikam noh. Ne ka maternity leave ka dei ban apply. Khnang namar kane ka dei ka jingbuh jong U Blei, ym dei kaba leh khnang. Kata ka daw kan don ka jingïarap ïa ki longkmie. Te ym dei kane ka maternity leave ruh ka dei ban don bad ka jingsiew ha kito ki bnai kiba dang ai buiñ ïa ki khun. Te kata ka dei kawei ka kongsan. Te na ka ryngkat ruh kumba long ka jylla Meghalaya jong ngi ka la ha kine shuwa Christmas ka la pynsiew man la u bnai. Te ki don ka jingkyrmen ruh ba hapoh ka jingïalam jong u director Swapnil Tambe, naduh ba u shim ti u la law ïa ki sohkyrdot kiba don hapoh ka PM Poshan Cell ne ka Finance Department ruh. Te ka dei kano kano ka bynta ngi dang ïakren director ba kane ka next financial year ba dei ban siew noh man u bnai, namar ba ki nongshet ja ne ki cook cum helper ki shet naduh Monday haduh Friday. Man la ka sngi. Te hadien 20 u bnai ka dei ka pisa ka dei ban poi hapoh ka account jong ki cook. Sa kawei pat ka bynta kaba kham kongsan shuh shuh hangne, kane ka pisa honorarium ka dei ban poi ha bank account jong ki cook. Te ngi na ka liang ka jong ngi ngi buh ka jingkyrpad ïa baroh ki head teacher, ki principal, headmaster, headmistress kiba pynïaid ïa ka mid day meal PM Poshan ha jylla Meghalaya. Nga sngewbha kito ki bym pat ailad ne ki bym pat pynshlur ïa ki cook ban plie ka account ne ban ai ka honorarium, ba naduh kane ki bnai February sdang skul ki dei ban ai noh ha ka account jong ki cook. Balei ngi hap ban buh ka jingkyrpad, ngi lap ba dang bun, dang bun ki bym pat pdiang ne ban pyntreikam ïa ka hukum jong ka sorkar India ban pynpoi beit ka pisa ha ka account jong ki cook. Te na kata ka daw kane dei kawei ngi buh ka jingkyrpad khnang ba ki cook kan long laitluid ïa ki, ki trei ka kam kin ïoh pisa ha account, ka don ruh ka jingïarap ïa ki na ka bank.